Kani kedai ke Akashvani Shillong ke khubor ban politik asal jana kimat bakong sanjo ke khubor. Ai khublei Menteri Rang Badu Narendra Modi ya ke Jela Meghalaya Manipur bat Tripura ha ke jing rakhi ya ke lungkhu singi Jela Pura ke jongki ke singi. On IT Rahul Gandhi ke lama jong ke Bharat Nyai Joro Yatra sya ke Jela Meghalaya bat unyat ke kejat samaran paham sim ban ajing keren ha ke jing lang pat ba. Ha kejing le niam ban pli ke Ram Temple ha Ayodhya mentak sengi om sya bandi ni bam do kha ha Assam kat balang ya kejing le niam ong Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ki khubor ke babnya Menteri Rang Badu Narendra Modi nen kasi la ai khublei ye ki pa nong song snong jong kilai tili ki jela kari kata ka Tripura Manipur bat Meghalaya ha ka jing rakhi ye kalung khu sngi yo jela pura ka jong ki bat ulong ba ka than stelam mi ngi kala nang ki irat artet se ki mau jam jong koroi ka man ha kala we lamba ka social media post X ha ba ai khublei ye ka jela Meghalaya Menteri Rang Badu ulong ba ka arpu itri ukla lengkot Ketika sengi ban rakhi ka lariti bekerpang jo ke Meghalaya bat ye ki jingjab baki pai nong song snong jo ke jela kilala ban kenjo. Menteri Rang Badu ulepen pau ki jingkermen ba ke jela Meghalaya kan nangki saprang artet susu ha ka roi kaman ha ki si ki bandangwan. Ka Presiden jo ri ka Draupadi Murmu kala ai khublei ki pai nong song snong jo ke Tripura Manipur bat Meghalaya ha ka lungkhu ski yo jela pura ka jongki ha ka ba lemba ka social media kala ong ba kini ki jela kila yo e ka jingber ku ba kerpang da ka jing itnap kamariang bat da kilariti beriuspa Susu ke Presiden kari kala ong ba kini kilai tili ki jela kirang ya saprang ha ka lenti jong ka roi kaman ka pahu pahai bat ka sukasan Menteri Rang Ba Kanagalan Nefiu Rio ulai khublei ki pa nong song snong ka jong ka Meghalaya Manipur bat Tripura ha ka jing rakhi ka lungkhu sngi jela pura ka jongki haba penpau nong ba ka social media Rio la penpau ka jing kermen ba ka jela Meghalaya ka ba internet kan yai beteng ban ki irat ha ka sukasan bat ka jing roi kerhai Menteri Rang Ba ka Manipur N Biren Singh ulong ba ka sarkar ka bamenta jong ka jela Manipur ka don ye ka thong ka bakerpang ban kenti ka roi ka man jong ki district rilum ka jela ha ki benta pher ki bakenthop ka sports ka thok ka puli ka kot ka khia ka yo kam yo jam ki jingtei jingsna bat ban kenti ka danru ye ki jaka puli haba ajing keren ka jingrakhi yo jela pura basampu ar jong Manipur ka balalong ha ka parade ground jong ka 1st Battalion Manipur Rifles Menteri Rang Ba N Biren Singh ula ajing ro yo Menteri Rang Ba Dukari Narendra Modi bat yo Menteri Korbari jong ka Sarkar India Amit Shah halor ka jengkular ka jong ban penkut no ya ka free movement regime kata ka jing yo rung yo mi latlan da ka bakir kut yo uput jong ka jela bakari Myanmar hak baulong ba kini ki jingkular kilong ki jing ai sung bah ki bakraw tam na ka benta ki pa nong song snong jong ka Manipur Menteri Rang Badu Narendra Modi ulong ba kini ki kendai snam balala palat lai putli ki jaka ai jung sumar kerpang na ka benta ki bayo e jing pang bampong ni kanser lapli hakari bat dan teisu menta sa shiputli ki cancer hospital ki bethamai haka kubor bola penmi lembah ke video haka jing bu manong rim bantai ya ka Sri Khodal Dham Trust Cancer Hospital ha Gujarat Menteri Rang Badu loong baknang bakanu gunu kari kan roi kan man bakan kiu haka rukom im kipa nong song snong jongka ki di benlong ki bakot bakhia Umudi uloong baka sarkar kala pentrikam daka Ayushman Bharat Yojana ban yarap ikibri beduk hakari ban yo yakilat jung sumar hagi jing pang ki besirkai ki babu jing ma ya jing im bat ulayai ban daka baong ba lemba ka Ayushman Bharat Yojana palat nriu klor ngut ki patba kila yo jing sumar Presiden ke session banyo pupra jong ka United Nations General Assembly Dennis Francis on wan jungo yakari India na kabenta samsi kaban sedang nadu menta kasngi hado ka arpun riterik menta ubnai kelalengkot halor ka jengkot subha jong menteri ki kambari jong sarkar India US Jai Shankar Haka jingwan ko jong usa India, Francis un penlong jingi kren bat menteri kambari halor ki kam ki day bat ki kiri ke perthai bat kan kuntu bru ya kimat ki babunjat
Kibakan tuh bro ya kebenta jong keri India haka jingye day bat ka United Nations kamtam haka be day bat ka Security Council bat kiwe. Kani ka kubor kawan shapi na ka Akashvani Shillong. Unang yalam jong ka Congress Legislature Party ha Meghalaya uba Ronnie Willindo ulaong ba u Rahul Gandhi un IT ka lama jong ka Bharat nya Jodo Yatra sa ka Meghalaya Congress Hyderabad. Bat unwan poi hadu DTO point hanong po hagaba unsa hiyarno nakakalibat yat pat nakakajat sa Pahams AM Stadium ban ajing kren hakajingelang patba hakapor sa wjejan mit hadin kajingelang patba Rahul Gandhi unlet pat sa bernihan bansa simit hakastep pabobud unong yalam kaseng Congress hakari unlet yadan benta hakajingelang bat kinong yalam jong ka NECCC kabanlong ha USTM Haswaban beteng biang ya yatra. Menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ula penbena babaro ki Jakapuli jong ko sarkar hagajela ken khang bat yo asyuti mentakasngi nakadaw ka jingle niam bat jingpen ketang ya karam temple. Sarma ula kenturu ki Jakapuli jo ki rishimet bat ki wede ki bamdei jong ko sarkar baken khang lut mentakasngi. Susu ulaong babaro ki dukan dedok ha hakajela ken khanglut hadu kapor sawaji janmit bat iki jaka bam kum ki hotel ba ki restaurant bakin de ban ai ban bam do lani dok ha tat hadu kapor arbaje no phaisngi Menteri rang ba ka Assam ula kuntu ya baro ki pat nong song snong jong kajela bakin thangi ki sarak do bertha sibet hakapor janmit haki ying ki sem ki jongki bat ru ban penlong ki jing duai ki bakerpang haki jaka mani blay Menteri rang ba ulo ongru bala betha ya baro ki district collector ban pet ngor perking bha haki jaka ki bala ban mi ki jing thot akasuk kasan bat ula kuntu ki pa nong song snong ban rakhi ka ni gasngi da karukom ka basuk basan Menteri rang ba du Narendra Modi ula let phai pat sa nong ba Delhi hadien ka jing let ka balai sgi ka jong sa Tamil Nadu hanin gasngi Modi ula let jungo ya ka Arichal Munai kabalong katdu hakapang sathi jong ka Rameswaram bat ula le buram da kababu sentiu bat kijing duai susu ula kenti kalama jong ka seng BJP hakajaka kaba ka khanatang pateng ka ong ba latei ya ka Ram Setu Modi ula le ru ya kijing le niam puja bakerpang bat le jungo ya ka Kothanda Ramaswamy Temple Menteri rang badu ulami na Rameswaram batlet sa Madurai da ka helikopter bat nang ta ula kiu pat da ka lingsun ke bakerpang banlet phai sa Delhi. Menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ula sam lai pinyo hajar news pa lai pinyo tali ki ration card Hamasbat Udalguri district nin kasngi. Katkun kita long khubor laitu ba kinong yo mantoy jong kawai pakawai ka ration card kila ban yo yo khaw san kilo ya kalat jung sumar ka bahadu san lak tangka lengba ka Ayushman Bharat bat Ayushman Aham lembat ka jung yo ya ka LPG gas connection lemba ka Pradhan Mantri Ujwala Yojana hakati gelempung Himanta Biswa Sarma ulahai ai hukum ya ki bor penyak district ban pendet iki jing ki bami na ka jing lang ne ka jing bamlat ban tut ka ha ka sor masbat bat ulang ru ba antei ya ka district stadium ha Udalguri da ka bakular ba on ajing ya daru ya ka hok long trai ya ka kendo jong ka than Bodo Territorial Region lani BTR katu ka ni ka khubor lakot kablawan shapi na ka Akashvani Shillong